Katba nga dang shong hangne, nga sngew ïa lade kum ka syiar pdeng. Namar balei ba nga poi jaka shit jingthait la palat. Phin da kynmaw ïa ki syiar pdeng em? Ki syiar kiba wanrah na ki jaka kiba khriat sha ki jaka ba shit, kin shu leh tlot beit. Nga ruh ïa lade nga sngew kumta. Namar ngi shatei ka dei ka shnong kaba khriat, ka bym don ki dieng ki siej kumne. Khyndiat ngan pynithuh ïa lade. Kine ki hep barit phi ïa ithuh ïa nga? Ïa ithuh ne em? Phi ithuh re ïa nga? Nga nang ban kren da ktien shnong jong phi shane. Phim ithuh? Phi ïa matlah. Ïa matlah ne. Phim ithuh ba nga dei shynrang nga la ïeng kane. Phim ithuh. Nga ka shnong. Nga dei nangtei na Nongthliew. Ka shnong jong nga ha Nongthliew, nga leit skur ha Nongthliew. Ka balang Nongthliew, ka district Nongthliew, ka presbytery Nongthliew. Nga shong nga sah ha Nongthliew wat mynta. Ynda ïap ruh ïa tep sha thliew. Phi shane da ïap briew ïa buh ha duli. Sa leit peit khynnah sha don ba ong, shu ynda leit peit noh itu ba ïap khyndiat. To, khnang ban ym slem ha kane ka por, ngin ïa phai noh sha kane ka phang ba ka CE ka la buh. Ka dor ka jingim ki samla Khristan ha ka imlang sahlang. Haba phai sha kane ka address lane ka subject ba ngi ong, ka long ka address lane ka subject kaba biang por eh bad ngi ki samla. Nga la ong ïa iwei tymmen basan, nga ïathuh ïa kata. I ong uta u nongbuh subject uba da tbit shisha. Nga ruh nga ong u tbit ke. Na kata ka daw ka por ngam tip kan kut katno tang ba wat la nga lyngkot u briew ïoh ka jrong ka khubor. Ngan ïaleh katba lah ban pynlyngkot namar ka dor ka jingim ki samla Khristan ha ka imlang sahlang ka jrong bha phi. Sngap ka topics. Kane ka address ba phi buh ka jrong. Bad ngi sngewthuh ïa kane ka address, ïa kane ka subject ka long ba ka suk bha ban sngewthuh, kaba eh ban batai. Dei ne em? Ka suk ban sngewthuh, ka eh ban batai, namar ka long kaba don ïa ki jinglong kiba rieh bad kiba jylliew jong ka. Don saw tylli ki kyntien kiba jylliew ha kane ka subject, ha kane ka address. Bad ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban kren ïa kawei na ki kyntien jong kane ka bynta ka long ka dor. Kaei kane ka dor? Khynnah phi tip kaei ka dor? Tip ne em? Ïa tip? Em, kumno da ai pisa ïa mei shu thied beit. Shu ong ai shana. Da dei u shana shi tyngka ai 100 leit noh. Kaei kane ka dor ha ka ktien nongwei ki khot ïa ka price. Kaba mut ka dor, haba ong ka dor, nga ngeit kam don jingeh ba phin sngewthuh dei. Kam don jingeh ba phin sngewthuh shaphang jong ka. Namar ka dor ka dei kata ka bainong kaba ngi thied jingthied, kaba ngi die jingdie. Shane da ïa die jingdie, die sying. Phi ïa kylli ne em, katno ka dor? Dei. Da leit thied jingthied na ïew, shait kylli katno ka dor. Tang ba kane ka dor ka dei kata, da ïa thied khyndew, Shait kylli shuwa katno ka dor jong ka. Shait don ne ba ïa ai ei shane. Da ai ei lashai wan pynhap maw noh ngan shna ïing. Hynrei namar ba ka dei ka por, kane ka dor ka donkam. Mynta haba ngi die ngi thied, ngi donkam ban tip ïa ka dor, la ka long ki sying, ki synsar, ki jhur, ki jhep. Hynrei tang ba kane ka dor kaba don hangne kam dei ka dor kum kata. Ka dei ka dor ïa u briew. Ym dei kein ba leit thied briew. Ïa lehse phi na ïew phi ong, hi itynnad bha utei, katno kong? Phin ïa ong kumta te la ïa wai. Lane phi ïa wan sha ïing jong ngi, phi ong ïa i mei jong ngi, phin die ïa ine. Don kawei ka briew ka ong ïa u nongthied sniang, sa wan peit lem u sniang jong ngi ha ïing. Ynda la wan peit, ong uno kong u sniang, ong ta ka kong rung sha jingthiah. O, kumno kumta u sniang aïu uta u don sha jingthiah. Ynda la leit peit sha jingthiah, ïa u lok. Ka tyrwa die te phi. Namar balei? Ba u dih kiad palat. Ka ong ban ïa une dang lah u sniang. Ngan die ïa une ngan thied da u sniang. Shynrang da ïa kynmaw. Ïoh wan nongpeit sniang nga te ngam tip. Kynmaw. Kata ka dei ka dor kaba ngim dei ïa kata. Hynrei hangne kane ka dor ba ka sih ka buh ka long ka dor jong ka jingim. Lada ngi phai na ka ktien jong U Blei ngi shem ba u Joseph u dei uwei na ki samla uba la shah die noh. La ïa die noh ïa u Joseph da ki hynmen tang 20 shekel ki sbai rupa. 20 shekel lada convert sha ka pisa India ka long tang 457.25 naya. 457 tyngka. Uwei u samla uba bha briew la ïoh. U Joseph dei ne em ba bha briew? Jingbha briew u Joseph bym lah batai. Um long kum nga. Ma. Kat ka jingbha briew u Joseph tang 457. Phi lehse phin da ïoh don ha kata ka por phin ïa leit beh ban ïa thied. La die ïa une u Joseph ha kata ka dor. Bad kumba la ong ba kane kam dei satia ka dor ba ngin thied briew ma ngi. Kam dei satia ba katno ngin ong ïa ine i bah. Lehse phi ïakynduh ki samla shynrang ki leit ha ïew ki ïohi kawei samla ba bha briew ki ong katno kong ma phi. Kynthei ruh kumjuh. Kam dei kata ka dor. Hynrei kane ka dei ka dor jong ka jingim. Ka dei ka dor jong ka jingim. Ba ka dor kaba kane ka subject ka kren ka dei ka dor ka jingim kaba ka imlang sahlang kan ïohi ïa ka dor jong ngi. Ba katno ka imlang sahlang kan pynshong dor ïa ka jingim jong ngi. Mynta u nongkhaïi u wan peit ïa u sying jong phi, la u sniew u pan tad ne em, la u bha u pan rem. Namar u pynshong dor. Kata ka dei ka dor. Bad kata ka dor kaba tad bad kaba rem ka shong ha nga bad ha phi ban batai ïa kata. Ban pynrem ruh shong ha ngi, ban pyntad ruh shong ha ngi. U sying te ym nang batai namar shapoh te tip mano ba pynpyut. Te hynrei ma ngi te ngi tip da batai, lada u pyut une, ym dei ma phi ba pynpyut. U pynpyut hi, dei ne em? Pyut ma phi, ym dei ma nga ba pynpyut. Pyut hi ma phi. Ka daw u nongpeit dor da wan peit ïa ka dor jong nga, ade kata. Peit ïa jong phi, ade kata. Bad um dei pat u nongkhaïi sying mo. Dei te ba na jrong un sa peit ïa ka dor jong ngi. Kata ka dei ka dor. Ka bynta kaba ar ngan kren lyngkot lyngkot namar lada kren jrong kan bam bha ïa ka por. Kaei kane ka jingim? Ka ktien jong U Blei ka ong U Blei u la thaw ïa u briew na kaei? Na ka dewmet. Bad u leh kumno? U la pyrsad mynsiem ha ki thliew khmut. Bad kata ka jingpyrsad mynsiem ka la long ka jingim. Bad kaei kein kata ka jingim? Ka jingim em ka long kum kato kaba ong, ni da aïu te, kham aïu phi, kham aïu. Long da aïu, dam aïu te, nai aïu re. Kata ka dei ka jingim. Bad ïa kane ka jingim lah ban ong ruh kaei kata, tip te tip tang ba ym tip namar la dep tip. Kaei kata? Ngam tip. Kata ka dei ka jingim. Ka jingim. Mynta nga la dep tip. Oh, kane ka dei ka jingim. Oh, ma nga ngan sa ïap. Oh, ma phi phin sa ïap. Ne don ne bym treh ïap? Don da la wan jingïap, phi wan te da kawei. Don. Hynrei kata ka dei ka jingim te. Ma nga tip te tip tang ba ym tip namar la dep tip. Ka dei ka jingim. La dep tip ba ngan ïap. Tang ba ngam tip lano ngan ïap. Tang ba la tip pat ba ngan sa ïap. Tip te tip, tip te tip ban ïap. Tang ba ngam tip, tang ba lano ngan ïap. Tang ba la dep tip, tang ba la tip pat ban ïap. Ka dei ne em kata ka jingim? Ka dei ne em ka jingim? Kata ka dei ka jingim. Lada ngi kren shaphang ka jingim, ka long kaba suk ban sngewthuh, hynrei kaba jylliew ban kren. Namar ki jingmut ba maïan ki. Namar haba nga kren shaphang kane ka jingim, ka jingim nga lah ban ong ka dei ka bym thikna. Dei ne em? Hep barit. Ka jingim ka dei ka bym thikna. Ngim lah ba kan ong kaba biang. Ngim lah ban ong ka permanent. Ngim lah ban ong kaba thikna. Ka jingim ka dei ka bym thikna. Namar ngim lah ban shim ïa ka rai kaba dei. Haba ong thikna, bym thikna. Haba ong bym thikna, ngim lah ban. Namar balei ngim thikna? Kane ka jingim ruh kam thikna. Ha ki por hyndai don ki briew kiba im da ki spah snem. U Methuselah u im 969 snem. U Noah, katno hep barit u Noah? 905 katno? 50 snem. Ma phi im katno snem? Hynrei wat la katta ki briew ka por mynshuwa ki la im slem, tang ba kam long te kaba thikna. Namar balei? Don ki briew kiba la im slem palat palat, don pat ki briew pat kha la ïap. Naduh na kpoh kha ïap. Phin ong kaba thikna? Mar ïa kha. Nang mut ba ïam i khunlung ïam ka kmie. Namar ba i la ïap. Nang mut ba la sawa nga. Nga. Namar balei? Na kata ka daw ka jingim ka long ka bym thikna. Kam thikna. Don kiba la im da ki 300, 400 snem. Don kiba im tang da ki second. Mar ïa kha ka ang ïam shisien ïam nga. Jah mynsiem. Kata ka dei ka jingim. U Job haba u kren shaphang ka jingim u ong ka jingim ka long tang kum u syntiew la ot noh ïa ka. Bad u phet noh kum ka syrngiew bad um neh. Sa peit Job 14:2. Ka jingim ka don ruh ïa ki nongshun ha ka jingim. Kiei ki nongshun jong ka jingim? Kiei? Bad baroh baroh phi ïatieng bha ïa kata ka nongshun. Ka jingïap. Mano ba kwah ïap? Ka dei ne em ka nongshun jong ka jingim ka jingïap? Lymda kam dei, lymda kumta nga tharai kine ki khynnah nangne, ki longkmie nangne kin ong, ko jingïap ale ïa thiah lang. Rong ïa nga mynta. Namar ka ïashun bha ka jingim bad ka jingïap ka long kum ka jingdum bad ka jingshah. Kynmaw kata. Bad ïa kane ka jingim ngim lah ban bat ha kti. Mano ba bat ha kti ka jingim? Ym don ba lah ban bat ha kti. Ngim don ba lah ban bat hi da lade. Chairman ruh im lah ban bat. Ïa phi ong kham beit trai em. Tymmen basan ïa phi ong kham eh trai em. Don na pdeng jong phi ba bat hi ïa ka jingim? Shibit phi thiah, phi sei ni kan da buh ha duli. Ïoh in phe. Em, ngin ym lah ban bat ïa ka jingim. Na kata ka daw ba ngim lah ban bat ïa ka jingim, teng teng mynta nga dang kren kumne, shibit nga leit, nga poi ha ïing, nga khie thiah, nang mut ba ngan khie, nga la pjah. Nga ïap noh. Namar balei ngam bat ma nga. Teng teng ki briew mynta ïa kren. Poi ha ïing. I la ïap noh. Kyndit sa ba ong ki marjan, "O long i pang kumno?" Namar balei? Ba ngim lah ban bat ïa kane ka jingim. Ngim lah ban bat. Teng teng dei na kata ka daw kein ba ngi ngim ju lah ban bat ïa kane ka jingim. Nang bam ja ruh, ynda ka por bam ja ka leit noh ka mynsiem, nang ang shu ang sa. Dei ne em? La ka ang, la ka kyllon. Namar ba ngim long kiba dei kynrad ïa ka. Haba phai sha ka jingim ki por mynshuwa ka la ïapher kumba 10 bynta bad mynta. Namar mynshuwa ïa im im ki briew da ki spah snem. Mynta em. Ka Baibl ka kren ba ki briew kiba im slem eh mynta ki long sa tang 70 snem. To lada dei uba khlaiñ 80. Tip nga ïa lade te ngam nang batai. Phi ïohi ne em mynta la duna em ki tymmen shane sha balang jong phi? Ha shnong ha thaw ngi hangtei te la duna ki tymmen 80. Don sa tang iwei. Ita ruh iba tang sah. Ki la ïaleit lut. Khlaiñ katba phi khlaiñ. 80 snem bun ki la ïaïap. Namar ha ka ktien jong U Blei lada phin pule na ka Salm jong u David 9:10 ka ong, ki sngi ki snem jong ngi ki long tang 70. Tang 70 snem. Lane namar ba khlaiñ eh 80 snem. Kumta wat la ngi pyrshang ban bat ïa ka jingim ban pynjrong te lehnoh ei. Ha kine ki sngi mynta ki don bun ki scientist. Nga dang pule ïa kawei ka kot khubor ka ong kumne. Pynjrong extend biang ki scientist sa 15 snem ïa ka jingim u briew. Sngewma. Kine ki ïing mane ka lyngkot eh phi extend phi pynjrong. Dei. Ka jingim. Mynta la dei ban ïap mynta 2020. Oh, bun kam eh sa ïap 2035. La dei ban ïap 35. Oh, ngam lap mynta ka sngi thung sing sa ïap 50. Hynrei kita ki jingpyrshang jong ki briew, jong kita ki stad pyrthei ki long lehnoh ei namar ba kim bat ïa ka jingim ha kti. Ïa ka jingim la bat da U Blei. Kata ka dei ka jingim. Hynrei ba phai pat sha kane ka jingim kaba don na kane ka subject. Ka thaw ïa ka jingim ba ngi im man ka sngi, ym dei ïa kata ka jingim ka mynsiem kaba kan her kan leit kan wan, hynrei ka thaw ïa kane ka lynti ïa jong ngi, ïa ka kam ba ngi trei, ïa ki kam ba ngi leh. Ha ka jinglong bymthikna kumno ngin im. Ngin ïa sangeh hangta. Sa kawei pat ka bynta ki samla Khristan. Nga ngeit ïa kine la ïoh jingbatai bha dei. Kiei ki samla Khristan? Phi tip em? Ym tip. To ine i hep barit im tip, phi phim pat dei samla Khristan ma dang leh phi. Mo. Ki samla ki tip ïa kata. Ki samla. Ki samla, ka kyntien samla wat la ka lyngkot, ka lyngkot, ka jrong bha ban batai. Ngin shu phai lyngkot kane ka kyntien samla ka thew lane ka mut ïa ki briew kiba dang eh dang khlaiñ, kiba dang biang ka rta. La ka long kiba dang lah ban trei ban ktah ha ka kit ka bah. Mynta kum ïa i tymmen basan ym ïa khot shuh i samla. Ne phi ïa khot samla? Phi ïa kynduh lynti i tymmen basan, ne shino samla? Nga trai phin ym ïa khot shuh ïa i samla. Bad kumta ki samla, ka ktien jong U Blei ka ong, ki long kum ki khnam ha ka kti u bakhlaiñ bor. Bad ka snam jong ngi ki samla ka dang khluit. Bad ka jingmut jingpyrkhat ka khluit. Bad ka dei ka por kaba kmen. Bad ka jingim ka dei kaba pynphuh, kaba pynphieng, kaba shu ïaïeng ha ka ïit baroh shi miet. Ki samla, ki samla. Nga te lade ngam ju peit ïit. Kata ka jingshisha. Bad dei ruh kane ka por samla ka long kum ka thma kaba eh tam ha ka jingim. Nangta ïa kiba katno snem mynta ngin khot ki samla? Ïa kiba katno snem? Ka jingkhot samla kam dei eh phi tang ïa kito ki briew ki bym pat ïathoh shongkurim. Kam mut eh kumta mo. Hynrei ïa kane ka kyntien samla, ïa kane ka jingkhot samla em la shu buh da ka kyrdan te. Namar balei lada yn khot samla tang ïa ki samla ki bym pat shongkurim. Kum ïa nga ïa phi bym pat ïathoh shongkurim to la dei samla. To. Ïa i pa ïeit bym don khun bym don lok khot da kumno? Khot lang samla. Ïa i mei ïeit phin khot kumno, i kong kong? Na kata ka daw ka jynjar bha ban khot. Te kumta ka jingkhot samla hi ka long da ka rta naduh 14 shaneng haduh 40 snem. Ngam tip advisor i dang ngat em samla, nga trai i dang ngat namar i dang trei kam samla. Bad ïa kita la ju khot ki samla, bad jingkhot samla ka don ruh ha la ka kyrdan. Namar ïa ki samla kiba naduh 14 haduh 18 snem la khot da ki samla rit lane ki samla lut. Dei kane ka por ba ki samla lut lane ki samla rit ki ïa khan phuh syntiew sha ka jinglong samla ba pura. Bad dei ruh kane ka por ba ka don kawei ka emotional lane ka emotion ha ka jingmut, ka jingitynnad ïa uwei. Phi tip ne em ka jingitynnad ïa uwei? Ki rangbah ki tip, ki longkmie ki tip. Kane ka jingitynnad ïa uwei ka dei ka jingsdang khih nyngkong jong ka jingmut. Ka jingitynnad samla nyngkong duh. Ha nga ruh nga la dep mad, chairman la dep mad, tymmen basan sa kylli ïa i mei i ong, kylli ïa i mei phi la mad mei. I mei i ong, te phan lait shano? Kata khlem pat. Nga trai ki rangbah ïa mynjur bang. Na kata ka daw ka dei ka por kaba jynjar. Nga mynshuwa nga jynjar bha ha ki por 14 haduh 18 namar shu itynnad kat ïa ka briew kaba don. Teng teng dei kane ka jinglong kaba shu kynmaw lynter. Shu kwah ban ïohi ïa kato ka samla ba itynnad hi. Da ïohi pat tang kren ym nud. Teng teng dom ïohi, ïohi tang ïa u ksoh u jong ka, sngew ïeit lang, ai jingbam lang ïa u ruh. Kata ka dei ka ïawbei ba batai ki Khasi. Kwah te ban ïohi, da ïohi ym nud kren. Kata ka dei ka por 14 haduh 18. Balei nga nud ban kren kumta? Ngi la dep ïaid lynti. Ngi la long shajrong, ngi la poi sha ka 30. Na kata ka daw, lada nga dang hapoh ïa kata ngan kren nga tharai kan long kaba bakla. Na kata ka daw pyrkhat phi ha kane ka jinglong kaba pynthamula eh ka long, teng teng ïa ka miss kaba hikai ïa nga, nga dang class 5 itynnad ïa ka, hangta te la ïa wai. Kata ka jia ha nga. Bad nangta naduh 19 haduh 27 ka dei ka por kaba la ïeh bha u syntiew ba ka jinglong samla ka la phuh. Dei ha kane ka por ba ki samla kynthei bad shynrang ki ïa duh thiah duh dem. Ki ïaleh thma, bad ka thma ym dei ba ïasiat suloi. Hynrei ïasiat message. Ngi ïa text, ngi ïa kren. Teng teng ha kane ka por ka jingïalang samla ka long ba ngi dei ban don lang ha syndah. Pep text shiphang ym long. Na kata ka daw nga ka dei kam sa ïalang samla nga strike. Namar hap strike shuwa lada ngi mut ban trei na ka kam jong U Blei. Pyrshang ban strike. Ynda la dei ka por. Sa leit shata. Mynta ki kmie ki kpa ha ïing. Pha ïalang samla ne. Kynmaw. Tip nga te pha ïalang samla ngan pynduh. Namar balei? Ba ka karta kam pat biang. Ha kane ka por. Ïa ngi kiba la heh, i mei ong balei phim wan noh. La iwei. Kata ka dei karta. Namar ka dei kane ka por keiñ kaba la bakla ka jingim la jot ka lawei. Namar ba kane ka karta 19 haduh 27 phin sa lap ba ha ki por mynshuwa jong i tymmen basan jong i chairman ki ïa bun kam ha ka kot sada bad u khulom ban ïa plan shithi. Oh, na jrong dear friend. Nga ngeit phi don na pdeng ka met ba koit ba khiah. Da kajuh ka jingsumar U Trai Kynrad na jrong. Kata ka dei ka por samla. Hynrei mynta ym dei. Mynta wei ba kine ki phla jong ngi ki la bat lait ki la riew tret tret. Ta tu la dei boi. Namar mobile khamtam ki samla kiba dang tieng ha ïing ym nud te phi tang ban buh hello tune. Shu buh da katu bor shu riew tr tr. Wei ba ki jaiñ la shah bat lait ki mut la dei boi. La wan message na u samla. Bad kynmaw ba la bakla hangne la jot ka lawei. Bad kawei pat naduh 28 haduh 35. 28 haduh 35 kine ki la dei samla ïaw. Lada ki dang samla ruh kim shlan kulmar shuh. Wei ba phi la shong katta wat ki samla 26, 25 kim nud shuh ban leh kulmar ïa kiba la ïaw. Bad ka jingmut jong ki ka la skhem, ka la biang. Ki bun ki samla ba la poi 30 shaneng em. Ki kmie shu ong beit long balei phim don keiñ ei. Ïa ki khun shynrang phim don paralok khun. La biang karta. Namar balei ba ki khmat kiba peit ïa ki briew, ka jingmut kaba mut ïa ki briew ka la long criticize lane ka la peit, ka la pyrkhat bniah bha. Kata ka dei ka jinglong samla 20. 29 to 35. Bad 35 haduh 40 pat la ïadei kum advisor kumne. Ki la dei ki samla tymmen, samla ïaw. La eh ka doh ka pran, la eh ka jingmut jingpyrkhat. Bad ka la tynda ka jinglong khluit. Kam long shuh kum sha Bhoi, ka la long kum sha Nongthliew. Bad kiei kine ki kyntien Khristan, ki Khristan, ki samla Khristan, ka thew ïa ki nongbud U Khrist. La ka long ki rangbah ne ki kynthei, ka thew ïa kita kiba kit ïa ka lyngkot U Khrist. Ka point kaba saw bad kaba khatduh, ka imlang sahlang. Haba ong ka imlang sahlang kam don jingeh satia ba phin sngewthuh. Dei ne em? Wat ki hep barit ïa sngewthuh bha ïa kane ka jingmut ka imlang sahlang. Ka dei kata kaba ngi ïa imlang, ka dei kata kaba ngi ïa sahlang, ka dei kata kaba ngi ïa shong ha kane ka pyrthei. Kam dei pat ba ngi shong lang ho. Ïa phi ong ka dei kaba ïa sahlang ïa thiah lang hajuh em. Ïa phi ong ka dei kaba ïa sahlang ïa bam ja lang hajuh ka pliang em. Hynrei ha kane ka pyrthei, naduh ki sim ki doh, naduh ki mrad ki mreng ba 30 jait kiba U Blei u la thaw. Bad kynmaw U Blei um shym pynkhreh kyrpang re ïa ki sim sha kawei pat ka jaka ba kin shong. Khynnah sha ïohi sim ne em sha Bhoi? Ki dohkha. To ïohi bseiñ. Kata ka dei ka imlang sahlang. La don dohkha, u bseiñ, u syiar, u ksew, u miaw, u sniang. Kata la dei imlang sahlang. Dei namar kata kein, dei namar kata ba ka imlang sahlang ka la don te naduh ha ïing. Dei ne em? Mano ba ïa don miaw? Ta, ïa bun, ïa sahlang em bad miaw? Ïa imlang sahlang bad u miaw. Dei ne em? Kata ka dei ka imlang sahlang. Kane ka pyrthei ba ngi im, ngi ïa imlang sahlang bad ki mrad. Ha ki por hyndai lei la ong ba ki ïa kren. Ka jingïasahlang ki briew ki ïa kren bad u mrad. Dei ne em? Mynta te ym ju don shuh em ba ïa kren? I pa heh jong ngi dang, i dang shu ïap dang kine ki snem, 5 snem mei ei. I ïa kren bha bad ka sniang. Leit leit basa kumta i la ong, huh, kyndap. I ong kumta ïa ka sniang. Ka sniang ruh hoit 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 ka rap te phi. Bad kane ka long ha ki por hyndai ka jingïakren jong ki bad ki mrad ki ïakren, ki ïa imlang, ki ïa sahlang. La ong ba wat para mrad ruh ïakren. Ïakren. La ong ba uwei u briew u shah rkhie beiñ ha ka por ba ïatrei lyngkha. U rkhie beiñ uta u syiar u briew. Kdok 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 u rkhie. Ong u briew balei. Namar itai i briew ba long hanpek kum ong ktien nongwei ba shah command ha ka lok. Ong u syiar me me shu shah command beit ha i lok. Ka lok tang kawei ka command ïa me, peit ïa nga mo ong. Ka syiar kynthei ha ka bun nga command hi marwei. Shisien ba ka la dap 3 baje ka bneng ngam ju shah ba kan kyn-ih ka kynthei. Ih ut hi beit. Kata ka dei kaba ki por mynshuwa ïakren te u briew bad u mrad. O bad u myrsiang u ïakren, o bad u hati, o bad u sniang, o bad u rabbit, kumta ter ter. Ong ka khana tang, ngam tip, tang ba tang kawei nga tip ba ki ïakren shisha. Tang ba uta uba kren ha ka dur mrad u dei uba la shah jied kyrpang, u bseiñ ba ong ïa ka im. Bseiñ u kren te ïa ka im. Ka jingjemnud ka sur bseiñ te phi. Phim pat ju don. Ha ka por ba u kren ïa ka im ka im. Na kata ka daw ka sur kren mynta kaba jemnud tam ka dei ka sur jong u Soitan. U Soitan ynda wan ïa ngi, un ym ong, "Ei khynnah, khie tong ym dih, da phim tong ngan kawang." Um ong, "Khie leit thied mimi ïa nga." Um ong, "Khie leit ong ïa itai i briew, ai ka doh 1 kilo ngan bam, da phim leit ngan kura." Um byrngem u Soitan. Kynmaw u leit sha ka im u leh kumno? Lehse nga mut dur te. U leit sha ka im, ïohi ba ka im u Adam i shong, lehse un ong, "Ni mo, peit ïa phi jingisuk. Long shu ïa bam shu ïa dih kumne ki soh ha ka bun. Tang ba nga isynei te phi tang kawei." Ong ka im, "Balei?" "Long phi ïa im suk katne tang ba phi ïa bieit bha. Phi tip balei phi ïa bieit, namar ba phim ju ïa bam ïa utai u soh adong." Ong ka im, "U Blei u khang te ban bam ïa utai." Ong u Soitan u bseiñ, "Phi tip balei U Blei u khang?" "U Blei u khang namar u sheptieng te da phi bam ma phi, ïoh phin stad phin long blei. Te ïa bun blei, ïa don blei katno ngut. Te bam seh. Pyrshang, haman." Ka im ruh sngewdei. "Kumta. Pyrshang, pyrshang." Ong ka im, "Pleng, balei kumta mo u long?" Na kata ka daw. Um kwah ba ngin stad. Ai hangne. Ai u Soitan, dait ka im thrup. Ai sha u Adam, "Mad kpa." Dait u Adam thrup. Tang shiphang la khynwin ka sur jong U Blei. Hynrei ha ka Baibl phin shem tang hangne ba ïakren u briew bad u mrad. Hynrei haba phai sha ka jingim briew, katkum kane ka theme, katkum kane ka subject, ka mut eh ïa kata, ka imlang sahlang, ka dei kaba ngi sahlang ki para briew. Uba dih, uba bam, uba dei na kawei kawei ka kynhun niam, u bym long Khristan, u Hindu, u Muslim, ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, lah ban long ki balang Katholik, lah ban long ki Presbyterian, lah ban long ki Church of God, lah ban long ki Baptist, ki Seventh Day. Ki ïa im ïa sahlang ha kdoh hati. Phi ïa im kumne, lah ban long na ka jait na kiwei kiwei. Lah phin long kum ka jait jong nga Lawriniang. Lah ba phin dei kum ka jait Marbok. Ngi ïa shong, ngi ïa sahlang. Kane ka imlang sahlang ka ïapher bad ka balang. Ha ka balang ka ïapher mo. Haba ong balang sngew kumba ïarah ïa ka torchlight, ngi ïarah, ngi ïa ba. Ïa leit ha ka jingdum, ïa balang. Te kata ka dei shisha ka balang. Namar balei ba nga sa ong kumta, ka balang ka dei ban pynshai sha ka pyrthei. Ka dei ban pynshai sha ka pyrthei. Te ka mut ngi hap ïa balang pdeng jingdum. Lada phim ïa balang em kan sa dum. Ta. Kata ka dei kaba ïapher, ka balang. Ka balang kaba mut hap pynshai te. Phi ïarah ka torchlight, phi ong ine, "Le, le, ïa balang." Phi leit jingïaseng sha shiliang ym doh. Ym don torchlight, tlaw tlaw ka miet kaba ïong, don torchlight tang iwei, ong iwei samla, "Wan bad nga, ei balang." Ba ngin pynshai sha ka surok. Hynrei ka balang jong ngi pat ba ngin pynshai ïa ka gospel kaba long ka torchlight jong ka jingim. Kata ka dei ka balang, this is a church. Na kata ka daw, kata ka dei ka imlang sahlang kaba ïapher bad ka balang mo. Hynrei ka imlang sahlang pat, ha ka balang don tang para babeit ban ïaleit lang. Ym don ruh ba kynriah. Mynta hangne ngi don para babeit ha kajuh ka kynhun. Hynrei ha kane ka imlang sahlang, bad kynriang, bad kdor, bad beit, ngi hap ïa im lang. U briew uba sniew, u briew uba tuh, u briew uba lute, u briew uba pynïap briew, u briew uba leh ki kam sniew, hap ïa im lang sahlang. Ne phin ïa beh shnong. Kata ka dei ka imlang sahlang. Ka jingim Khristan. Hynrei haba phai sha kata, ka long kaba sngewsih ba ka imlang sahlang kam don shuh ïa ka jinglong balang. Na kata ka daw, ha kane ka por kaba mynta, kane ka theme, kane ka subject kaba ong ka dor ka jingim ki samla Khristan ha ka imlang sahlang. Kumta haba ong ka dor ka jingim ki samla Khristan, kane ka buh ka jingkylli ïa nga bad ïa phi, shisien ka sngi ba ngin pynshong ïa ka dor jong ka jingim. Shisien ngan ïathuh ïa phi katno ngin pynshong dor ïa ka jingim. U don uwei u khynnah rit u kylli na u kpa, "Papa, kaei ka dor jong ka jingim?" U kpa u khlem jubab. U shim uwei u maw kordor na duli u ai u khun. U ong, "Khie leit rah ïa une u maw sha ïew. Te da don ba pan thied ïa une u maw, da don ba kylli, nai jubab." Shu rah tang da ar tylli ki kti shu leh kumne. Uta u khynnah u la leit sha ïew. Ngan ïathuh lyngkot. Da la leit sha ïew, u rah ïa uta u maw shaneng sharum. Don uwei u briew u peit ïa uta u maw. U la pan thied ïa uta u maw bad u la ong, "Katno hep phin die ïa une u maw?" Uta u khynnah shu leh kumne. U mareh noh sha ïing. Uta u khynnah u ong, uta u briew u ong, "Ei, 20 tyngka." Uta u khynnah u khlem jubab. U la leit sha ïing u ïathuh ïa u kpa u ong, "Papa, don te ba pan thied ïa u maw 20 tyngka." Uta u kpa u ong, "To, mynta pat khie leit ban rah biang ïa une u maw bad leh biang kumjuh tang da kaba rah ïa ki shynriah kti bad leit pyni ïa une u maw sha museum, sha jaka buh maw kordor te." U la leit rah hangta. Da leit rah hangta, kita kiba don hangta ki peit ïa uta u maw, ki la itynnad ki ong, "Katno une u maw?" Khynnah shu leh kumto. Ong uta u nongthied, "200." Mareh noh khlem jubab. U leit ïathuh ïa u kpa, "Pa, don ba pan thied ïa u maw, ki ong 200." Uta u kpa u ong, "Khie leit sa shawei pat ka jaka die ksiar. Te lada don ba kylli ïa une u maw, leh hi kumjuh." Kumta u la mareh, u bud, ynda la mareh hangta u la leit sha jaka die ksiar. Haba u leit kumta, la ïohi uwei u tymmen u shong hajrong. Mar ïohi uta u khynnah u rynsied nangta na jrong, u ong, "Ani ni ni, phi ïoh ne ei hep une u maw?" Uta u khynnah u khlem jubab. U ong, "Ai noh ïa nga ngan thied. Katno une?" Shu leh kumto. U ong, "2 lak." U mareh noh sha ïing uta u khynnah. U ïathuh ïa uta u ong, "Papa, don ba pan thied 2 lak." Hangta u kpa u ong, "Kata kynkhun, kaei ka dor jong ka jingim?" Phi sngewthuh bha ïa ka dor ka jingim. Bad kane ka dei ka jingim ka jong phi khun, kaba haei phin buh, ha kaba 200 tyngka, ha kaba 2 lak tyngka, ha kaba 20 tyngka. Ka shong ha me khun ban buh ïa ka dor jong ka jingim ha ka imlang sahlang. Ba ki briew kiba peit ïa ka dor jong me kin ïohi ïa ka dor kaba 20, kin ïohi ïa kaba 200, kin ïohi ïa kaba 2 lak tyngka. Ka dor ka jingim. Ong u kpa, phi la sngewthuh khun? Bad na ka bynta jong me kin don kiba ïeit ïa me, men long uta u maw kordor ba 2 lak tyngka. Bad kin don kiba isih ïa me, men long uba 20 tyngka. Pynshong dor ma ngi ki samla Khristan ïa ka dor ka jingim samla Khristan ha ka imlang sahlang, ha ka dor kaba katno ngin buh ïa lade. Kaba 200, kaba 2 lak, kaba 20. Ha ka dor ba katno ngin buh. Ïoh ba ngin buh ha ka dor kaba tad ban pynrem bad pyntat dor ïa kane ka jingim kam dei da mano mano, dei ma nga bad ma phi da lade ban pynrem bad pyntat dor ïa kane ka jingim. Ba U Blei uba peit bad ka imlang sahlang kaba peit kan ïohi utai u samla u dei ka dor kaba katno. La u dei u samla uba tad, kin ong uba tad. La u dei u samla uba rem, kin ong uba rem. Ki paralok bad ki parabad, samla ba ïeit, ha ka dor kaba katno ngin pynshong nongrim ïa ka jingim samla jong ngi haba ngi im bad ngi ïaid ha ka imlang sahlang? Kata ka dei ba ngin pynshong dor. Ïoh ba ka dor jong nga jong phi ka tad, kin sa bun ki briew ki ban kren beit. Kin sa bun ki briew ki ban kren pyrshah. Namar ba ka dor jong ka jinglong samla Khristan ka tad. Teng teng sngewsih ban pyrkhat ha kine ki sngi ki para samla ba ïeit, ka kam tuh, ka kam lute ka la jlei. Ka kam ïa pynïap briew, ka kam ïa shoh briew, ka kam ka bym lah ban pdiang ha ka imlang sahlang ka jia. Kane ka jingïarah bor, ka jingïapynïap bor ka la pyntieng, ka la pynkhiuh ïa ki briew baroh naduh ki rangbah. Ka jingsuk kam don shuh, wat ha ka mynsngi kam don shuh ka jingshngaiñ. Ban leit ban wan marwei la sheptieng. Namar ba la jur eh kine ki riewsniew. I kumba ka pyrthei, i kumba kine ki briew ki kheiñ ïa ka jingim tang kum ka tiar ïalehkai jongno jongno, lada ïoh ki pynïap ki leh katba mon. Hynrei kaba sngewsih pat ka long, kiba bun na kiba don kti ha kata dei ki samla Khristan kiba la tip ïa ka gospel jong U Khrist, kiba la tip ïa ka jingshisha ka ktien U Blei. Dei ki samla Khristan. Ki samla Khristan ha kine ki sngi mynta ki im ïa ki kyndong kynshrot ban ïashong ïadih ïabam sngewbha, ban ïadih kiad dih drok. Bad ki dei ruh ki samla Khristan kiba ju im ha kita ki lynti syngkien ban ïaleh kmen leh sngewbha ha ka jingbuaid jong kane ka pyrthei. Teng teng haba don ki jingïathoh shongkurim, dei ki samla Khristan kiba ïadih ïabam. Dei ki samla Khristan kiba ïaleh shongshit. Ngam lah ban pynrem ïa ki bym long Khristan. Namar ka ri Khasi jong ngi bun ki Khristan. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Bun kiba la ngop ha kita i mei bad i pa, ki ïam pat dohnud namar ba la ngop ki khun. Namar ba ki samla jong ka ïing, ki samla ka balang, ki la ngop, la ngop, la ngop ha ka jingsniew jong ka pyrthei. Ka imlang sahlang, ka jot, ka pait, ka pra. Namar ba ki samla Khristan kim don ïa ka dor jong ka jinglong Khristan ha kane ka jingim. Para samla ba ïeit, to ngin pynshong dor ïa lade ha ka dor ba katno ngi don ha ka lynti ïaid ha ka imlang sahlang. Shuwa ban pynkut, kum ki samla Khristan to ngin long ka nuksa sha ka imlang sahlang ban pynpaw ba ngi long ki samla kiba don ïa U Khrist. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, tang ba ai ba ka jingim jong ngi kan ïadei bad ka gospel jong U Khrist. Phi lah ban shem Philippi 1:27. Bad kata ong ruh ba wat pynsyriem dur ïa lade bad kane ka pyrthei, to pynkylla dur noh ïa lade da ka jingpynthymmai. Khnang ba ngin long ki samla Khristan kiba don ïa ka dor kaba rem ha ka imlang sahlang, ba ki imlang sahlang kiba peit ïa ki samla jong ngi kin ïohi ka dor ki samla Khristan ha ka imlang sahlang ka tyngshaiñ. Bad ai ba ngin long ki samla kiba khiar na ka jingijli bad kiba don ïa ka jingïohi U Khrist. Korinth 2:2:15. Da kaba ngin khiar noh sngewtriem na kata kaba sniew ba ngin snoh ha kaba bha. Ong shithi u Paul Rom 12:9. Lada da kaba ngin phla ïa ka gospel U Khrist ha ka imlang sahlang. Namar uno uno uba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga ba ha bneng. Ong ka gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 10, 32. Kumta ki para samla ba ïeit, kynthei ba shynrang, shuwa ban khylliap noh ïa kane ka Youth Sunday mynta ka snem, ai ba kane ka khubor kaba la bet ha kane ka janmiet kan kyrsiew thiah ïa nga bad ïa phi kiba ïohsngew lyngba ka tyndong jong ka jingpynsawa. Ngin long ka jingïohi bad ka jingshai jong U Khrist ha ka imlang sahlang. Khnang ba kiba peit bad kiba bishar ïa ka dor ki samla Khristan kin ïohi ba ki long kiba rem dor. Ka ktien jong U Blei ka ong, to wat ai ïano ïano ruh ban ibeiñ ïa ka jinglong samla jong me, hynrei to long ka rukom ïa ki bangeit ha ka jingngeit, ka jingngeit bad ka jinglong sngur. Ong ka ktien jong U Blei. Bad ha kajuh ka por, kynmaw ba U Blei ym tang ka imlang sahlang kaba pynshong dor ïa ka jingim samla Khristan. Ym tang ka imlang sahlang ba pynshong dor ïa ka jingim Khristan jong ngi. U Blei ruh u pynshong dor da kata ka dor. Lada ka dor jong ngi ka rem, ngin ïoh ïa ka hima ki bneng. Lada ka dor jong ngi ka tad, ngin long kiba la shah bret, shah kyrïuh ha ki bor jong u bymman. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.